Kublai phi baro ki pai ba bat kinong Krishan jong ka Voice of the People Party. Di mga i ba RP Srani ubadai unong lam ktin jong ka party lane spokesperson jong ka. Di hagani ko por ngawan shapi ban ai ka jing kublai bat haga jo ko por yo kruo na kaliang jo ka party haga bedai bat ka jinglai la shai ka singi ka jingya jongi sa secretariat kata kamur ka handril turik ubnai August arajar akun riu ke bangi lapan baik bakan long hakapor khatway beje mensat te nagaliang juga party ni kwa banbu ka jingkarpa ya phi baro ki pai ba ba kinong kersan juga party ki bani simban talang bat ngi la sai ba kane ka jingli yai siapa secretariat ba nginia ya kalenti ka ba jajai kalenti da ka burom ka akor ngila khot kerteng ya kane da ka peaceful march kata ka mod ka jinga lenti ka ba jajai ka bangin peni ya ka jing persya ka jongi ya kane ka sarkar MDA halor ki sipau teli ki mat jing dawa ki bangi kum keseng ngila yai pertang ngila yai pensengo suka sarkar ndai haudu menta ngimpat yo i ya ka jing juba ka badai biang na kaliang jong sarkar te kum kadak jong ka jing persya jongi ba ka jing penpau ya ka jing sengo jongi kumupat ba ka party ya ka sarkar ngila sim ya kane ka senjam bangin liya sa secretariat la sya ka sengi ya haga ni ka jing ya ka jongi ibu ka jing kerpa ipi ki pai ba maka mengeloong na pasdang baginya da kalenti ka bajajai da ka burom da ka akor tingin ya kata kerukom ba kanum don kanu kanu ka jing punthut ka jing penwet iki bai part ki badon ha kani ka ju kalenti ba bat kanum don kanu kanu ka jing pendheng lan ka jing pensakot iki kali ki baya ya ki surok ba te haga ju kapor kerpat ya pigi nang isim banta bar khot ha kani ka peaceful march ba ngin le khut ngin le suba ngin berat pathar ya kinu kinu ki yut kinyer lane kinu kinu ki bangi ngira ki tiar kala benlong kum ki bilar umur ki wai ten re ngin sumar bahaya ki ngin bu ala ki jong ki pelang ki jongi kharang ba kanum long ka jing panjaklia ya ka sorok ya ka lenti ka sengkin kharang ba ka jing ya lenti kan long ka bajajai ba kan long ha ka lenti ka padon buram ka padon agor ba ka bakut ka pasuba te kata ka dei ka bangi ki karpat na kaliang joka party ban ngi khot ngi were pi ba kat bala ngi persang ban bat ya ka por bangi ya ban pendek ya ka program ruha ka por ka biang sa si sen pat na kaliang joka party kublai sigon kublai sijan